Cafe Square eduke kabadon han nong tmai shillong ka ai jingrap nakabanta kito ki bakwa ban lek pule yak jing pule MBBS ha Bangladesh bat ha Russia nakabanta ka jing tip ka ba company a chphang kumno ban wat yak admission hakini ki artli ki ri phila ban chupon how to number kandai pran riu lai nyo kandai san nyo. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Southwest Khasi Hills District hapo ka jingalam uba Kenneth June L Nonglaj President bat uba Balse Kharbani Secretary haga Southrik Unailar Arjab San kalalej ban khandra trading license hagasnong umsur nong halam bat nong jri ki bahawa po ka Southwest Khasi Hills District ka jinglej khandra trading license kaseng FKJGP yaki dukan barjala kadai kum shibanta ban pengor ya ka jingyo rung kertep ki barjala hadin ba ka sarkar Assam kala khandra yaki brio bomdai try muluk hakane ka jing khandra kaseng kala lab badon katto ka ni ki dukan bomdon trading license badru kidukan balakang kerdep hi hadian balayo iya kajing khandra badon ru kidukan kibakaseng kala kang kerdep hi Singkabumta na kaliyang jongka seng FGP sa West Khasi Hills District mila yo banwan hiar man khandra trading license hani ka area nonjeri unsur nongklam bat milalap baki don katu kani kidukan ki bomdon ki trading license bat ibabun kidukan kibawa sukhang kedep hi hadin bana kaliang juga seng la penlong jeng khandra trading license kena jaga rekidon pada kidukan kibala kibabiang kot selak trading license ya license bat ke kena kaliang juga seng ngiken tu ngilak khang kedep ro gini kidukan ki bomdon kot selak ban ngiken tu ru ya ki paradong prathan ki badon ha nega jaka hadin bangiyo i bata nakaliang juga sokar Assam kala khandra ya ki breu ki basyong basa angtu ki bomdei ki try muluk ki nakaliang juga seng kentu ki rang basnong ya ki circle ki unit bodo ki boker ki badon apun ni district ki jongi bakin sngo baha ban pengor habiya dei bargani ki jingrung kerthep jong ki breu ki banabar te nakaliang juga seng la sim ga senjamat perkharu banang ni syakmat ngin buk ngawe kiet ban pej ya ki breu ke banabar ke ba namar ba ngiyo i ba lada ki syong kali endala poi gini ki iria kila sakma keleng tingi nomla bantip ki lece e hare nang ni syakmat ngin buk no ya ki kiet ngimpat ong hangno jaka andre ban pej ya ki breu ke bawan nabar ki basyong lebak kali ban kali yaki sei kilej bat nangno ki wan bat sei kisa tina kaliang juga seng ngi kami lanti ba kani ke jingwan rung kerthep jong ki bruk banabar kanom long ka ba nuan mantuj hagni ka area kani ka dong ka than jongi po jong district ka jongi ai ki translation kaba sulo kalau orang bagi lap ya kini ki doktor bagi mdon tang translation kumdon bat license pharmacy kumdon kena kalian keseng ka suban tentu ki bor bahalor kentam na ka liang ka department bedepet ya ki doktor bagi nuan check kini ki jaka ke jungi bagi kumbangi lap keseng bun ki su yelek termur ki mdon tang license pharmacy bat kabar nga pa tentu ya ki rang bakshon ka dong ka than burok kawe ba sobam ai ti kamon ti kadang nam ta ban timha jong kajak beri jebok kawe mar ko bangin letep ko balaban presiden ba menta ka napo Assam sim stalo khandrat jur apo jela Assam bar kajing ka ko bing tip ka seng babun hi kwan no bachaka jalam khlajungi bat kapasusi kalong babun hi na kliang ba sun kamla pa kateng idon bro ba kabakiwan Assam kala don ki epek ong bang subni syah ngane ke epek kalong ba ladu musya kala bendon epek maka adi kinung sunung jong ka Assam anda lala kimdon ka verification na po police department kema ba kita kimlishu kibro na po Assam namar ba katum jintip ka sem loong ba gade kibro na Assam mapile shabar menta kap no kam na ka verification na ki police station pat mi itu ba kide kibro ba ba kide po Assam kibomdon ga verification police kamot ba la sutu lo pa ba kita kimde kibro ki batang syong Assam kide ba kibro ba kibala syabe na Assam dan makata ngi kwa ipan ketika mon tikadang na ki rambak syong ba per ki bador po si ko jingi ban ai timon kadang ban senang makasang ban kasang gubalo ong presiden rong sabu kawe get ndak ban bu rangkor
nam taban khanrai kita kibawan rung haka nega dong ka thain ka jungi bas kaweru ngkwa ban ong ba nakliya kini gi training lesson ru nga tentu baro kini gi ba kumbang lalap mentab gi bomdon sobam kembiang no ala kembiang kaseng sin kan khang kenom ailan